Kajing bamsat kaktae yo beduk, kaktae yo betlodbor, yo kup siliang, yo sam siliang. Ka korupsi na dia kajing bamsat, kawarra ya kajing kidor kimar kimata hayo hahat. Kajing bamsat kapendo ya ka hok jauway puway nong syong syong bonyo ya ka hok sumar, kajing sumar kababet kababyang. Bonyo ya ka hok ban puli hagi jaka puli kababet kababyang. Baka pendo ru ya kajing bisar kabahok. Kata kadai kajing pang jong kani kajing bamsat. Lada ngi kum kajela ngimla badweng ya kani kajing bamsat. Ngini nang ni syakamaling bakti Islam kibanwan ngindang hyar nakae kabangidan menta. Nama kata ngidon kamban kali ya kani kajela kabi kejongi. Ngidon kamban taipat ya kani kajela kabi kejongi. Da kabang ya kun persya ya kabamsat. Ka Voice of the People Party nado blaseng yaka, nado blathau yaka. Kalau yang skam hak katakan nongrim bagin yang banile persya yakni kajing bamsat. Satang kato kanepor satang sitio satang rusi sansingi ini budget ia tahu nong mikmat syangti hangti parlimen. Shibun kinia kijura kiwei kiseng san pertai kiwan ban pensau syapi ko ki pajba. Rengat tips skam bau pajba jong snong nongum. Upajba jong kiwei kisnong kibon barka pa kisnong nongum. Pilong ki pajaba kibal start. Ngatip skam pem kwa asyo bandon pem kwa asyo banlong ko pilong minta minne pikwa ban poipat syakata ko weipat jong mau jam jong jia yanti ke jong pi hakaba pilong ubabet ubabiang lakalong hakatrega kata kayo kakot bat kiwei ki benta nama kata la pikwa ye kita ki benta pidi banlong ru bastat ye ba kumno udong mikmat ba pi pinjit haba pinjit ye MP bon lej mikmat ya pi hang thia parliament pidi banlong kita ki bastat ban wo ban thau ubau kumno udi unong mikmat ngan pha chathi cha parliament ngamdei banga ngapen amdei banga ngaken tho henrei ngin chupen kamau ya piko ki pajba ka jilla meghalaya lingba ka shillong parliamentary seat lai tom ken thi la de khat san snem ngila pha yau tau MP ujongi naka congress party ngamdan hangi bangken tho shimet yeu henrengan pinsai ya kabangade ban pinsai kumba kakalong sausi bani ko kipajba uni UMP ubade nakaliang kongres ayu ulaliate khatsan slam handia parlimen hatu ula jukren mo ya ka jinge jong ka jat benriu ula jukren mo ya ka jinge jong ka jela ka bi ke jongi ka jubat ka besai kalong em na margin la daw ula kren ngin rayi ye ki jingkala ki babon hakani ke jela ka bi ke jongi nambar ngimla ban kret ka sarkar kongres ka sinchar bon sam ya kari ka bi jongi ya kani ka bi India ka sarkar kongres ka sinchar ya kani ka jela Meghalaya bon sam nginum kret kadon ka sarkar kongres sa Delhi kadon ka sarkar kongres sa Meghalaya kadon ka sarkar kongres sa Assam hele kimshimala ban pinbet yo porusam kinong syong syong kibalong ki dok Islam ki jongi ki basyong hakik tan kapot ki mat ki jinge hado minen menta nambar ba kongres kamshim lala balai lingbang ta Islam ki belenyo ka sarkar kongres kadan ha Delhi ka sarkar kongres kadan ha Meghalaya yimshim na yo ya kata ka ILP ka bangla jai perta ka bangla jukwa kum ka jalala bon Islam hedai sosi panupen kenau ya fiko ki pajba ka sarkar kongres hakatuk Islam lingba ka jalam ko jong Dr. Mukul Sang Mawong ILP led ILP be a closed chapter in Meghalaya kabamut nayak rancho ya ka ILP ha Meghalaya ka sarkar kongres ha dan Delhi ka sarkar kongres ka dan hanya jala Meghalaya hindai kimshinala ban penrung ya ka ktien khasi ha ka khernet bapra jong ka ri tipniat kam jong ka ri India jen lada ka kongres kalale hok jen lada ka kongres klatre hok ya ka benta baka kedi bentrai kum ka jela nginom long ko bakalong menta kari India ko numlong ko bakalong menta ka BJP ka num yobor kadni limna de baka sarkar kongres kalale hok ya ka benta ka jongka dai namar baka shem kabu ya ka jing loy ka jo pajba tabaki ki ngin chulet penbe jo pajba man ka san snap jisin san slam bat san ngin ya kadbangi ngimon dai namar menta bo pajba lo start menta namar bo pajba lo shempang
kilazang ban ki jingmut kilazang ban sir pakisang ban wan biang sasisien kumno ban kro ban pensno senai hapi ko ki ba nambar kata ko ki ba nang ni syakmat haba PPJ dia tong no bikibat wan num je chu da jing sno senai kabha ba PP so senai ki khon ki jong pi kan jindra bha ba PP so senai ki khon samla jogari kan jindra bha ba PP so senai ya kalawai ki jongki ban ya ka ba PP so senai yau tau kurtong ban wan ban kro syapi perkhat ya kalawai ki khon ki khti ki jong pi ban ya ka ba PP perkhat ya kalawai jong tau kurtong namar kata kada ko ki ba pili balong ki ba ki bestad ba ki beshampang kendiat ngai badan kato kan ni kita ki noilam joka sang kongres haba ki lek banyalap ya ka jalap election hang thia nong stan gyong ka sang kongres ka yeng banyada ya kata ka jing mani lalu hakani gari India hot nganum kentat ya kata ka voice of the people party ru ka yeng ya kata ko ki ba long ki bastat long ki beshampang long ki bayar ki jimur ki jing perkhat kenang bagi num syashat cho hakni ka kenti ka bambenta the voice of the people party kawan ban terwa syapi yau ni urang ba yau ni samla rang ba u Dr. Ricky Singgon u bolong general secretary jong ka party urang ba kumbang laong kini nola ki nongkran hakmat ulong urang ba u bla bet ka jingnang ka jingtip badalor ka jingbet ka jing start ka jing pro jabing ka jongu ulong ru urang ba ubadan ke jingket kri nambar hakini kisi ki bamenta ni shibon ki banang ki blastat hindrai balai pak kejala jungi kalongkum ni namar bakita ki noilam wala bakalong ki bastat hindrai ka rokom sinshar ka jogi tamlong ka babet dan ka martli ki benta ka jingnang ka jingstat ringkat baka jingbet ha ka rokom trekam trejam kamento begin sudan tak ke jingnang ke jingstat hindrai ban keryang pat ha ka trei ka kta gidang kam ban yo ya ka jingnang ke jingstat gidang kam ban yo nong mi khamar ubabet ha ka jingtet ka jingnang ba kumjuru ubala ban trei hok ya kata ka benta bala benchat hau u Dr. Ricky AJ Singkon ubalang uno hikai hamtai ha school ba nehu udan ya kita ki qualities ki bala shisha ban shania nambar kum ka party habangi shania ya kanu kanu ka kamam hauni urang ba upendap ya ka hakapor ka badai ulong urang ba ubasmur ka jimbor ka jing perkhat ulong urang ba ubala banedai ulong urang ba ubasmauret dai kini ki jinglong ki jongu ki bapelong ya ka party bahkan ibet bolong uta candidate na kabenta kini ka election ka banso